Ki jatma lani ki lengsun ya pom jongkari India ki don kerkom trekam ke jongki hakir kom beper kum ke dasal Rafael ke tenrai jongkane ke lengsun ke na France bat kerkom trekam ke jongka ka hab ha multi role bat ke ke lengsun ke doni ki model beper kum ke DH bat EH ke EH ke ke lengsun ke bala ban song tang marway ka DH pat ka ke lengsun ke bala ban song arngot mantang ini pe ki kato kan ni tli ki lengsun ya pom bagi spy India ki pindon kam ka dasal Rafael ka tenrai jong kanika lengsun ka na France bat kanika hapopo ka multi role combat aircraft bat ka model jong ki kidon ka DH EH kum ka DH kidon hadu pratali ka EH kidon hadu arpo pratali ka hal tejas kanika lengsun ka tenrai ka jong ka na India bat kini ki hapopo ka multi role conversion trainer bat ka model jong kini ki lengsun ki dei ki MK1 trainer ka MK1 ka don hadu live waitli ka MK1 trainer pat ka don hadu southli ka Sukhoi Su-30 MKI ka tenrai jong kanika lengsun ka na Russia bat kanika hapopo ka multi role combat aircraft bat ka model jongka ka Su-30 MKI flanker H kini kidon hado arspa sampo kundai teli kamiko yan MiG-29 ka tenrai jong kanika lengsun ka na Soviet Union bat kanika hapopo ka multi role combat aircraft bat ka model jong kanika lengsun ka Fulcrum UPH Fulcrum B ka Fulcrum UPG ka don hado sampo atli ka Fulcrum B kini kidon hado nyau teli ka Dassault Mirage 2000 ka tenrai jong kanika lengsun ka na France bat kanika hapopo ka multi role combat aircraft ka model pat ka 2000H bat 2000TH 2000H kidon hodo live hung tli 2000TH kidon hodo shipho tli ka Sepikat Jaguar ka tenrai jong kanika lengsun ka ni United Kingdom bat ka hapopo ka attack combat aircraft bat ki model jong kini ki lengsun ki IB ISIM ki IB kidon hodo arpunyo tli ki IS kidon hodo nyopo pratli pat ki IM kidon hodo pratali Kamilko 1 Gurevich MiG-21 ka tenrai jong kanika lengsun ka na Soviet Union bat kanika hapopo ka interceptor combat aircraft bat ka model jong kanika lengsun ka MiG-21 Bison bat kini kidon hodo South tali